Ero you try. Keburam baga jing ero sha U Blei hagri ski, U Blei ngi gri lat ya ke Jingpuson biang ya ke Ktien U Blei. Perga jing pulia na ke Ktien U Blei ke ski kan long na ke shithi ke bening kong skinong korent, kalenong ke shipo ke khat ke khat lai. Ikin tien ki bong ke jingtynjuh kam sham langat hapi, henrei tang ke U Blei ula bansha. Henrei U Blei ulong U bala banshanya. Uban omsha ba on tenju iaphi tam ya kata ya ke bapila Henry rengkat bagata ke jingtynjuh un thauru balikalat ban light knang bapila bansha ya ka U Blei unum tenju palat ya ke bangila bansha ken mau baga jingem hage pertai kalong ke jingem ke bangi hab banyai leng bagi jingtynjuh ke jinget ke junga bajongpi ke don kam ya ke jingtynjuh kumba ke ksiar ke don kam ya ke jingprang lada ke jinget ke junga bajongpi kam ya lengba ke jingtynjuh onam la ya ke ban penroy ban pensandru ya ke jinget ke jungi de dena ke tagadaw om don weiru ubanget ubalat na kilinti ya jong ke jingtynjuh inrei ngis ngothu ke jingtynjuh kilong bun jan but kaya pair way no way kala ban long jing ki ba harukom don ki ba ya lembaga jingtynjuh ha ga jing pang ga jing shitom don ki ba ya lembaga jingtynjuh ha ga duk ke kerdo don ki ba ya lembaga jingtynjuh ha ga jing bam yasngothu jingmot but ki para bayatre lane ki bahayeng basam lane ki paralok wat ki para bangedru kidon ki jingtynjuh ki ba harukom ki ba ngamla ya ka ban nyolot henre baro ngis ngothu ngidan lagi jong jingai lenti henre baro ki jing ha ga jing ki long hi ki jingtynjuh kidon pat ki jingtynjuh ngila bandong ki ba kham ki ba kham juat kiba ladangi perkhat da shisha ladakan ne islam ha gajing gajingi lese gemla ru wat banjai ne hau blai tiga jingtynjuh kamshim langat hangi henrei tang kabangila bansha kani kapan iba kabanding kong ka jingtynjuh kamshim la ja klam gajing tip ka U Blei kabamut ba U Blei shwab untenjuh ingi upet ru ye gajing la jongi kumba ikme pa bagi pa kam ki khon kitip ya gajing la jong ki khon lagi para kitip katno ki la banra ki khon ki badang lese riusnam lanish posnam kenam la banra shibun lani ka jingket ke bakya kumbara usamla uba arpo arpusansnam tikum taru U Blei jongi utip biang ya ki jing baga jing ya lenti ki balong ki jingtynjuh aga jing katno ngila pat katno ngidon ya kata ka bor bansha di henrei ka bible ka ong shushu ba U Blei rengkat bat kata ka jingtynjuh un thauru ka lad ban lat ka peni ba U Blei skau tenat bangin nya leng baga jingtynjuh henrei ka long pat ka badon kam an penyai lenti ki khon leng baki ding sempat kamlong ke basngau tenat henrei kalong pat ke bapen bah na ke benda ke bansawan di kum taru ke jingai lenti ha ke jingem anget skam U Blei sngo bah bangi nyai lembaga jingtynjuh henrei penban U Blei uyalam khnang nama kalong ke bapen bah na ke benta kisngi ki por ke banwan naga bentaga jing day naga bentaga jing san haga jing long bakin jaban sim the den ta daw ka bible ko Bu Blei un thauru ikalat ikaban lat lese fi ya lembaga jingtynjuh ken ma ba long man ga U Blei fin job ikita ga jingtynjuh an fi ya lembaga jingpang ka long man ga U Blei ba fin yo ga jingpen kya ya lembaga jing kerdo ka long man ga U Blei fin long ki badab bat ki ba shleiru Viyai lembaga jing ha ga jing day
Kalong kamon ke jong blei finyo mat ya ke jing sok om tang ha ka mensim ke ba shepo jong pi rewat ha ke jing dei bat ki breu baro. Di hinre ke baro ki jana ke bentaban penbha. Agri ke sngi ba benta tungin nam artetien ya ke jing alam ke jong blei. Tungin kit ma bagidan hapo ke sangti ke badon bor ke sangti ke jong blei uba start ban yai penwandur ya ke jing ke jengi kenang bagin long kum ba ukwa ingi bagin long. Aga jing ke jenga u blei u yai penwandur kad hadu kini kiski ke benta. Unang yai penwandur nama argadon kami ke jing penwandur ke jengu. Bangangit skam ba u blei un penwandur yang hilang baro. Kenang ban penkre ya kata kesengi ha ke baginya syambat u bandon ru ke jing kawai syong kurim ke badan buram kumba ke knowledge kurim ke penitenat jelade ke don kam ya ke ban penbahabriu aswa ke jing syong kurim ke badan buram kum taru u blei ukwa bagi balang khot jengkai ke balong ke breu ke bala penyes no lang bagi jingat hau Jesus Christ ke don kam banyai pen kre ya lade bagani ke jing pen kre kan longru lang bagi jingat trelang bat ke jing penwandur ke jong blei ke jing ke jingi ling bagi jingtynjuh ki baper tu aing endoni ke jingat ke baskam u blei un le ke kamba ling ile ya lang bagi jing bat ke jingtynjuh nget bat buat artetien u blei un kurku fi ke sngi ra kwar ban pen ken ma fi u blei e jepi kumba pilong amen.